Kabate CTV. Ka-Omni Winter Beach Festival haka khat ar bat khat la 3 Januari ar pusau hadangar balat East Khasi Hills District. UMP ke Shillong uba Vincent H. Pala haka henriu terik ukelalengkot arjar arpusau ula penhap perdaya ke jingrakhe dap Sunpost nem jongkam Maurus Air Youth and Cultural Club kabalane alasis nem kenti haka jingalang kabalalong hamadan nila kai football jongka Shnong Maurus Air ha West Khasi Hills District. Hagani kesengi ubak palau la pelaj pajba ya ke souvenir jong ke seng bat pliru yau mau sa jing kan mau jong ke jubilee ksiar bat odru yau ke kum ke dak jong ke jing penha perdano ya gani ke jing rakhi kasurok ke bana mau plang sya mau senram ter syadu sya balat hat mau don bat sya benta jong ke ranikor wat la kalong ke surok ke barit nrai kalong ke surok ke badon kambha hadu kata Katanat PWD lembaga jingbang pisa na ke sorkar pedeng. Kalau senapan bahaya kan ke surok, kepala syui kumtu la bon snem. Kipai baru gila penpau ke jing sunguk men baya kan ke surok la sedang ban maramot. Nrei hak jo kopor kila sunguk ya. Ba ke jing trei ya kan ke surok kalong ke basuki syaba palat bat kalawan rak penban ke jing ya kipai ba nong leit nongwan. Namar ba ke jing maramot ya kan ke surok kalawan rak ya ke jing tut hak leit kawan. Ke baktaru wat ya ki kali ambulance. Kibahap ban syuyat suki namar ke jing sniu syaba palat jong ke surok. Ka Ribhoi Youth Welfare Organization kum ka kenhun ke bapet ya ke bahaga miak jong ki paitba haga santarik ukelalengkot arhajar arpusau kala ais ngobhas nem thamai syaka kong basisha soktung daka yeng baladep senapan bha haga snong mardon nongba umsning Ribhoi District. Kani kalong kami kalau mak dia ki jing hadin ke jing klat no jong ukurim jong ka bat kum kari kun thai kala hap ban sahi ya ki hinringut ki khon lai thuru bagini ki hinringut ki khon kim shim la yo satya ya kalat ban school namar ke jing bom kot bor ban pa school bat ka khon kun thai ka bahedo ka badang hapo khat saus nam karta kala hap ban leit bela na ka benta ban kersyan lang ya ka kami ban pendap bam bat kiwi ki jing don kam jong yeng kesem ya kamet badang sa jong uba Blessing Son Fancon ubala jar ngai nalayeng nado ka sautarik ukelalengkot arjar arpusau lalap nakalenti yai kejat panlet chawa jasai kabadon ha opor Shillong lalap ya kamet jong ni orang ba ubala don lai punyus nem karta daki samla jong ka Shnong nongse perda kibala let wat Shnong yu ya ka jingyap jong ni orang ba ampat la satya ban pentikna ban nakaliang jong ki pulit kila leit ban simti ya ka met yap jong uba Blessing Son Fancon ha ka bakila IT no syagi bahi ngasem klem da pendep show ya ka jingle postmortem kumsi benta ban kentiu ya ka thain dangar hagi kam jong kai perthai ha ka sin ban kong ka DPK Multi Venture kan penlong ya ka first Umngi Winter Beach Festival 2024 hawa Umngi River Beach dangar kaban salong ha ka khat arbat khat lai tarik mentau benai kelalengkot arjar arpusau uba James Paul yau pniau haka jing ya keren bat kilat patai kubor ulai tu baka jing temu ban penlong ya kani kata masa kalong ban kentiu ya ki kam jingok kai pertai bat kumjuru ban pen i ka jing itanat jongkawa umngi bat nalor kata kani kata masa kan long ru kumsi benta ban plelat plelenti ya ki khon samla jong kadong kathan ki badon ya kasap hakarwai bat kasyat kidkhot jongka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Shillong City hak janmiet santarik ukelalengkot arjar arpusau kila hiar khenra hayo pulu yaki dukan di kiat beain bat kaba kendit yaki kalong baki lapan ban baki dukan di kiat beain ki kela long kum ki ketem di drop hagani ke jing khenra wala ki dukhat keseng kim shim lalap yo drop nrei lalap nakamet jongginong di kiat yaki ternia injek bat yaki tendong red bapenon kam ban tap bat bandi yo drop Menteri Ketenat Jengok Kai Pertai Jengok Sorkar Jela ubak Paul Lendo haga santarik ukelalengkot arjar arpusau ulah play ba ya ke jingdro bala draw pen itenat bah dagi kiti jong samla Pascal Mario Kemenlang Pathau ubalong wei nang ginong draw dur bapau nam bah haga ni ke Jela Meghalaya
Hagani ke jingdro bala ban yoi shenna bha haga kenro jong ka office trekam jong ka deputy commissioner ka East Khasi Hills district la batai ya ke jingmut jong ke jingdro bala ai jingkershan da ka Asian Paints ka Start Indian Foundation bat ka sarkar Meghalaya. Hak jing play pai ba ya ke jingdro la sakhi lang da ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ka Kong Rosetta Mary Kurba lembat ki officer. Tang hapo sisngi kari India kala sakhi hado nyau spa nyau pasangut ki brio ki bayabit ya jingpang COVID-19 kat bagi brio ki balangat ya kani jingpang hagari barakoi ki long 1,000 sispa prapunyungut la pentip ke Union Health Ministry jong ka sarkar India ha ka nriu tarik ukalalungkot arjar arfusau. Hapo ki arpusau kenta balalek no arngut ki balaklat no nagani jingpang kilong iway naga jela Tamil Nadu but iway naga jela Gujarat. Nadu bakani ka klam jingpang kalawan shop hagari India na basdang jong snem arjar arpo palat sau point san klor ngut ki brio kilaya bet yagani jingpang but palat san point lailak ngut ki brio kilayap hagelengkari. Ki sipai duriau Indian Navy ki bala penlong ke jing twet ke bajur ya ki nong tu duriau la ni ki pirates ki badon kti ban rabor ke jahat kit mar ke bala tip kerteng kum ke MV Laila Norfolk ha ki benta jong ke duriau Arabian Sea ki sipai Indian Navy ki la yo ban pelaj im ya ki arpo ingut ki breu ki badan hapo ke jahat ha ka ba khat san ngut ki dei ki nong India namar ke jing it ka wei ke samla kan thai nagari Bangladesh kala len yala ka jong jing im da ka ba 1 jam shau put usam jong kari India ha ka jela Tripura ban ya kendo yala jong ubait nrei ka ba sungsi ka long bakani ka samla ka bala tip kerteng kum ka Joli Rani Das ka bala arpusan snem karta kala syakem no agi pulit jong ka jela Tripura hadin bala pendep ya ka jing ya tho shongkurim halor ka jing keno bakala rung bean syakani ka jela ka sarkar Mizoram kala rai ban penshitam ting ya ki brio ki badon kti ban krong pisa nagi kali kitmar hagi kerdop talasi ki badon hagi benta baper jong ke jela Mizoram. Menteri jong ketenat kampo yeng uke sabdanga ulaong baka thong jong ke sarkar kalong ban rat dingkhong ya ki kambe ai. U Presiden jong ke Sikimis Mulniwasi Suraksha Sang u Ratna Lal Sapkota ula kena tengek halor ke jingbom te perking ya ke jingwan rung jong uwei u Nepali YouTuber syak jela Sikkim dak ba yait lait yaki kendon jong ka inner line permit lani ka ILP uni unong yalam ka seng ula ong bagi bor sensyar bat ki bor jong ka an ki dei pan pentre kampura yaki kendon jong ka inner line permit bat yaki kendon an ki bala pentre kam ha ka jela barok ka wei ban khanglat ya ke jingrung lailo jong ki brio ki banabar syapo ka jela Sikkim usap kota haga joko por ula keren ru halor ki artli ki permit ki bakentup ya ka protected areas permit but ka restricted areas permit ki badon hapo ki kendon jong ka inner line permit shosho ula kentu ya ki nong jengok kai pertai bat ya ki pait ba bagi dei banda puli benia ya kini ki artli ki kendon kumba khatwei ngut ki nong tik siar kila sya tep im ha ka khendau hadien baka park siar kala tua ha Red Wing Mine jong ka Zimbabwe ha ka sngi thodi hau kerwa khubor balapan mi da ka Mines Ministry jong ka Zimbabwe la yato bakani kala ja nakadau ka jingkhnyu ujumai ka Metallan Corporation ka balong try jong ka Red Wing Mines kala penmi ya kurwa bat pentikina halor kani ka jingja bat kala yato ru balapha ya ka kanhon ai jing rapan sei ki met jong ki brio ki basakut syapo jong ka krem ki sipai jong kari Iran ki la kemno ya khatwei ngut ki brio ki badon kti ban pen bethai bom ha ki artli ki jaka ka bala lampat sya ka jing yap brio ka bahado shispa ngut kat ba ki dang lek ban le buram khaddo na ka bentau he sipai ubala sya peniap hau kurwa khobor katanat sentiat jong ka sarkar Iran kala pentip bagi sipai kila yo ban bat ya ki arngut ki brio ki bayarap ya ki badon kti ban terbom ha German khandai ngut ki weipat ki badai na ka benta baper jong ka Iran kila sya kemno kumbas saungut ki brio kila yam bat bon ngut kila man saw hadien baga train ka bakit ya ki nong le jinglet hari Bangladesh kala kemding kansan ha ka met sing thodin
Kani kalaja ha Benapol Express hapo kasorba Dhaka ha kathan Gopi Bag arsngi shua bakari Bangladesh kan perlong ya ke general election. Shushu ka kaipot kalaya thu baki nongle jingle ki badan hapo kani ke train kidai kinong India. Secretary General jong sengking atiar Hezbollah Hassan Nasrallah ulasmai bagi tu ki brio ki badon kti ban penyap yo nong yalam bahakmat jong seng leno Hamas Saleh Al-Aruri ha Beirut kin light sok klem da sha penshitam kumban si pentip hang ni bau Al-Aruri ulayap ha ka jing hiartma jong ki sipai Israel. Nasrallah ula kamru baga Hezbollah kan sedang ban hiartma ya kari Israel kum ka jing ai jing sneng halor ka jing sya peniap jong Al-Aruri. Ka sarkar jong North Korea kala siat ars patali ginamding sya ki benta jong road duriau syapang sepni ha ka step sing so ding. Ya kani la pentikna da katanat sipai jong kari South Korea kabala penkenria no marmar ya ki pai pa nong sinong na ki kaput jong ka daulen nong Yongpyong bat Bengyong. Ki sipai jong kari South Korea ki la pelong ru ya ka jing kilan met hajan kini ki daulen nong kum ka jing penkre ya ka jing siat namding jong kan ri North Korea. Hapdeng ka jing kreat jong ka ayam talang ginong snong jong ka ri United Kingdom kila mat ya ka jing ter jong labba ubajur ubalawan raru ya ka jing slay habaro ka wai gari. Kani ka jing slay kalawan raru ya ka jing tut ha ka lek kawan bat kumba shi hajar teli jing don jing em jong ginong snong hapo ka ri England kila sya penjulor ha ka ni ka jing slay la ong ka Environment Agency. Ka London Fire Brigade kalaya thuru bakumba san pongut ki brio kila syapen kenria hadien ke jing thai jong ka krem nala ha Hackney Wick East London. Kibor penia jong kari Indonesia kila hab ban khang kerdep shipor ya ka Minang Kabau International Airport kapadon ha benta jong ka West Sumatra hadien ke jing thai jong ulumi ding balatip kerteng kum Marapi. Ka jing yap brio hari Japan na ka jing knyu jong jumai bajur kalawan ra ya ka jing yap brio kabala kenjo syaka kendai pesawut bat la khenyantat ba ka jing yap brio kan kot syaka arspa san pawut hagi benta jong ka shnong Ishikawa. Ha Ishikawa hadu arspa arfu arngut ki brio kila jar ngai na ka jing knyu jong jumai ubajur hadu nyo point rio magnitude ha ka Richter scale bat sansngi hadin kani kasor wajima kalamat ya kejingyap priu kabakot sau phongwat kata kitu gi basya tep im ha gi sunrum na gejing tua jong ki yeng kisem kitu gi long kimat kublai.